Ha ri Khasi Jaiñtia ki ju don katto katne tylli ki shnong kiba syriem ka kyrteng. Wat la kine ki shnong ki don sha jngai iwei na iwei, ka kyrteng pat ka long kajuh. Kum ban shu ai nuksa, ka don ka shnong Mawlong ha thaiñ War Shella bad ka Mawlong ha Ri Bhoi. Ka Nongkynrih hajan Laitlyngkot bad ka Nongkynrih sha thaiñ Jaiñtia. Ha kane ka sngi ngin ïa leit jngoh ïa ka shnong Nongriat, ka bym dei ka shnong hajan Tyrna, kaba don ïa ka jingkieng jri ne ka double decker bridge. Hynrei kane ka shnong Nongriat ka don ha Hima Myriaw ha West Khasi Hills. Haba phai sha ki shnong ha ka thaiñ West Khasi Hills, ka Mairang ka la long kawei ka shnong bah kaba la kiew bad roi shibun. Ngi la ïaid lyngba ka ïew Mairang bad ïohi ïa ka jingkylla ha kine ki khyndiat snem ha ki ïing ki sem bad ka shnong ka thaw. Naduh ba ïoh ïa ka district lajong, ka don ka jingkyrmen ba kan kiew ka roi ka par. Ki lad ai kam ai jam katkum ka juk mynta ki dang duna shibun bad ka la dei ka por ban pynmih ki lad ki lynti ba thymmai na ka bynta ki samla ha kane ka thaiñ. Ngi la ïaid ka lynti kaba jrong bah naduh ka sor Shillong lyngba ka shnong Mairang, Kynshi, Nongshillong, Markasa bad kumta ter ter haduh ka lad kaba don 14 kilometer shuwa ban poi sha Nongstoiñ. Ka la shim por jan 2 kynta ban poi ha ka lad shnong Umlieh bad nangne ngin hap shong kali sa kumba 18, 19 kilometer ei ei ban poi ha ka shnong Nongriat. Ka suiñ bneng ka dum lyoh hynrei ym don dak ba kan slap. Ka lynti ka kham kyllaiñ tang ba ka bha namar ïa ka surok kali dang shu siang rong dang shen. Katba ngi ïaid lynti ngi ïohi ba ha kane ka thaiñ ka kam dieng bad ka thang rnga ka dang khlaiñ bad ka long ka kam kaba ha khmat hapdeng ki nongshong shnong. Katno kane ka kam ka ktah ïa ki khlaw ki btap bad ïa ka mariang sawdong ngim lah ban ong, tang ba ngi tip ba ka don ka jingktah ïa ka jinglong jong ki khlaw bad ki lum ki wah. Haba ngi sangeh shipor ban jngohkai ïa ki lum ki them kiba itynnad, ka don ka jingangnud ba kine ki lah ban kylla dur hadien katto katne por lada kam don ka jingkitkhlieh da ki bor shnong ne ki bor halor ban sumar ïa ki khlaw ki wah bad ka mariang sawdong. Ka kam thang rnga ka long kawei ka lad kamai ïa kiba bun hangne. Don ki trai khyndew kiba trei da lade bad ki don pat kiba shim wai ïa ki khlaw na ki riew shimet. Ha Nongriat bad ha katto katne tylli ki shnong ki ong ba ynda la ot ïa ki dieng ka long ka rukom ban thung dieng ha kato kajuh ka jaka. Man ka sngi da ki spah tylli ki byrni ki shalan sha ki karkhana. Ka lynti ka ïaid lyngba ka shnong Umsaw, Mawlangsu, Mawlum Ngin-Ïong bad shuwa ka shiteng sngi ngi la ïuh kjat ha ka shnong Nongriat. Ka Nongriat ka shong halor u lum ba long kum ka madan, wat la ki don katto katne ki jaka ba at bad ba them. Ngi la poi ha shnong Nongriat, ka shnong kaba don shane sha West Khasi Hills. Te hangne ki ong ba u soh u long baroh saw aïom. Te ki don kiwei kiwei ki bynta jong ka mei mariang ruh kaba khring ïa ki briew ban wan kai shane kum ki kshaid bad ki maw kiba heh. Te ale ngin ïa leit lang bad ngi ba ngin ïa peit ïa kine ki jaka kiba kyrpang. Najrong ka shnong ka la i heh bad ïar. Sawdong pyllun ka shnong la ker da ki jaka rep bad ki pynthor. Ki don haduh 190 tylli ki longïing hapoh shnong. Ka Hima Nongkhlaw ka don sha ka mihngi, bad sha ka sepngi ka don ka khappud jong ka hima Rambrai, kham sharum sha kjat shnong ka tuid ka wah Khri Synnia. Ngi la rung kham sha bneng shnong ban khmih ïa ka jinglong jingman jong ka shnong ka thaw bad ka imlang sahlang. Bun na ki trai shnong ki ïatrei ïa ka kam rep bad ka ri jingri. Ka don ka station kali bad harud ki don katto katne tylli ki dukan. Kham haneng ki don ki dukan ba thylli imat kiba plie tang ha ka sngi ïew ha Nongriat. Ka don ka dong mihngi bad ka dong sepngi ha ka shnong. Ka jaka ka puta ha shnong ka dei ka jaka khurit ne ka jaka shimet kaba long trai ki kur Lyngkhoi. Ha ka dong sepngi ki trai khyndew ki dei na ka kur Lyngkhoi Ladaw bad ha ka dong mihngi ki Lyngkhoi Rtiang. Katkum ki khana jong ki tymmen ki san ki ong ba la seng ïa ka shnong Nongriat da ki shipara bad la ïathuh ba ha ka jingleh niam leh rukom tynrai la siang da ka sla Ladaw bad kumta la seng ïa ka kur Lyngkhoi Ladaw. Ka kur Lyngkhoi Rtiang pat ka la mih hadien ba ka jingleh niam leh rukom ka la long ha u tynrai dieng Rtiang. Kiwei ki kur kiba shong ba sah ha Nongriat ki kynthup ïa ki Syiem Shangoi, Nongbri, Wahlang, Mawtyllup, Shanglong bad Marbaniang. Bun na ki ïing ki sem ha shnong ki long kiba i skhem i biang. Te ha kaba nyngkong ki don kine ki jait ki Lyngkhoi Ladaw. Bad kita ki Lyngkhoi Ladaw ki la ïaid kylleng kylleng na thaiñ Mawkyrwat ki poi sha Jakhong Pamsat. Bad na Jakhong Pamsat ki poi hangtai ha Ramkynshi. Bad na Ramkynshi pat ki wan poi shane sha thaiñ Nongriat. Bad namar ba uta u Blei uba ki mane um juh ïa ka jaka, ki wad shi wad hangno ba u juh ban shong ban sah. Ha kata ka jingïaid lynti jong kine ki kur Lyngkhoi ki wan poi ha Rangebahshong, kawei na ki jaka kaba don ha liang Nongriat. Bad nangne na Rangebahshong ki wan poi ha Nongjynrong. Te na Nongjynrong pat shiteng ki poi ki leit sha Nginyong, bad shiteng ki wan noh hangne ha Nongriat. Bad kita kiba wan shong hangne ha Nongriat ki leit shong hangthie ha tmier jong ka riat, ha Longdoh. Bad ki kñia ki khriam ha trai jong kawei ka dieng Rtiang. Bad naduh kata ka por ngi ïoh ïa kane ka Lyngkhoi Rtiang, ka kur Rtiang. Bad kiwei ki poi shatei sha Nginyong, te ki leh niam ha kata ka khlaw Lawladaw kaba don ha Nginyong. Te naduh kata ka por kine ki Lyngkhoi ki wan shong shnong nyngkong hangne ha Nongriat. Ki don lai tylli ki LP School ne ki Lower Primary School kiba la seng bad pynïaid da ka sorkar, ka Balang Presbyterian bad kawei da ka shnong. Ki don ar tylli ki Upper Primary School, kawei kaba la ïoh ad hoc bad kawei pat jong ka SSA. Hapoh u pud shnong ki don tang ki lynti syngkien khyndew ba la lait kali shaduh shapdeng bad sharud shnong. Ka rep kba ka long kawei ka kam kaba baroh ki nongshong shnong ki tbit ban trei. Namar ba ka sboh ka khyndew bad ka biang ka suiñ bneng ha ka shnong Nongriat ki long lut ki jait soh ban thung. Ki soh ha baroh ki saw aïom ki mih, kum u soh niamtra, soh shang, soh phe, soh plom snam, soh plom doris, soh pieng, soh priam, u soh ïong, soh jaw Khasi, soh kynphor, soh lang dkhur ka kait bad u soh kynphor saw. Kiwei pat ki jait kam ki kynthup ïa ka thang rnga bad ka kam dieng. Ki la ong ba ha Nongriat ïa ki dieng kiba ki ot ki ju thung da kiba thymmai, bad namar ba sboh ka khyndew ki dieng kseh ki ju heh kloi, bad hadien ar lai snem ki dieng ki kot ka jingjrong haduh 5-6 phut eiei. Ngi la mih na shnong ban leit khmih ïa ki wah ki kshaid bad ïa uwei u mawiong uba heh bah uba don harud shnong. Ki kshaid ki don bun tylli, ka kshaid Kskong, ka kshaid Phot Sahep, ka Umtong Ksiar bad ka kshaid Lyntuh, ki long kiba kham heh bad itynnad. Ha ka jingïaid lynti jong ngi ngi la lap ïa u rangbah ba tbit ban thaiñ kriah thaiñ prah ka khoh bad shylliah. Hadien ka jingshong kali kaba kumba 10, 15 minit eiei, ngi la hiar ban ïaid da ka kjat lyngba ki jaka rep bad ki jaka ri jingri kiba don sharud shnong. Ngi la ïaid kham sharum ba don ka jingkieng siej kaba skhem bad itynnad halor ka wah Mawïong. Te ngi la poi ha kane ka jingkieng ba la shna da u siej bad u jyrmi. Ïa kane ka jingkieng ki ju pynthymmai shisien shisnem. Bad kane ka long ka budlum jong ka shnong Nongriat. Namar dei kane ka jingkieng kaba pynïasoh ïa kitei ki pynthor kiba don shatei. Bun na ki nongshong shnong na Nongriat ki leit trei pynthor shatei. Te phi i mynta kane ka jingkieng ka long kaba skhem. Ka jingkieng Wah Mawïong, ïa kane ka wah ki ong ka Wah Mawïong. Bad ïa une u jyrmi ba ki teh ha kine ki dieng ban kyrshan ïa kane ka jingkieng, ki leit thoh na khlaw. Te ki trai shnong ki ïa shna kum kine ki jingkieng ban leit na kawei jaka sha kawei jaka, ban leit sha ki jaka rep jong ki. Katba ngi dang ïaid, ki nongïalam ne guide jong ngi ki la pyni ïa uwei u jingthung uba kyrpang bad uba ki nongshong shnong ki ju smat ban thung. Bad na une ki ju shna ïa u brut shut ïing bad die ha kylleng ka ri Khasi Jaiñtia. Kham shakhmat ki don ki kper soh ha kaba ki sara dieng soh ki mih shibun tylli. Ka jingdon pahuh ka sboh eit masi ka la ïarap ïa ka rep soh rep jhur ha kane ka shnong. Katkum ki khana ba ngi ïohsngew na ki trai shnong, ka Nongriat ka long shisha ka shnong kaba kyrpang ha ka rep ka riang. Sa kawei ka bynta kaba kyrpang ka long ba ha kane ka shnong ki smat ban ri masi ai dud bad ki briew hangne ki kham pher na kiwei ki nongshong shnong namar ki sngewtynnat ban shna ïa ka doi na ka dud masi bad ban bam ïa ka. Ngi la ïaid lynti kumba 10, 15 minit bad hangne ngi hap ïaid lyngba ïa kane ka jaka ri jingri jong ki briew kiba na Nongriat. Ki sah hangne ïing bad hangne ki ri masi. Ngi i ba jaka ba lum ka eit masi ki ri syiar bad hangtei pat ki don ka jaka bam ba buh ïa uto u skum. Bad ki sa lum ïa ki masi, ki na wan na khlaw ki sa lum hangtei. Kane ka jaka ka long kaei kaei kaba i seisoh shisha. Ka pyni ruh ba hangne hapoh Nongriat kine ki nongshong shnong hangne ki la rep bad ki ri jingri la bun bun snem. Namar ba ngi i baroh kane kawei ka jaka hangne ki lum hangne ba don ki thung ïa u soh mylleng, ki thung soh niamtra, soh priam, ïa u phandieng bad ryngkat hangne ïa ka eit masi kaba don hangne ki lum bad ki ai sboh pat ïa ka khyndew. Ki pynthor kba ha ki jaka them ki ker pyllun ïa ka shnong Nongriat. Bad jan baroh ka jaka ka bym don khlaw ki briew shane ki la pyntrei bad rep ïa u kuba bad kiwei ki jingthung. U Mawiong, u maw ba heh bah, u don harud ka pynthor kba. Ha ka por ba ngi ïaid halor une u maw, ngim da ithuh palat ïa ka jingheh une u maw. Hynrei haba peit nalor, ngi ïohi ïa ka jingheh jong u, bad ka don la ka jong ka jingitynnad haba ïohi ïa une u maw na jngai. Na u Mawiong ngi la ïaid sha kawei pat ka jaka kaba don kajuh ka kyrteng ka Wah Mawiong, ha kaba ngin leit khmih ïa ka jingjia kaba kham phylla. Ngi la poi hangne ha Wah Mawiong. Bad kane ka long kaei kaei kaba pher hangne namar ba ngi i ba ka um jong ka Wah Mawiong baroh ka jah lut hangne. Hangne ki maw. Bad ka sa mih nangto pat. Kane ka long kaei kaei kaba kyrpang bad ba phylla hangne hapoh Nongriat. Ha ka por lyiur kane ka wah ka heh bad ïa kine ki maw ka um ka tap lut. Ka jingdon bun tylli ki wah ha ki them jong ka shnong Nongriat ka pynbiang ïa ka um na ka bynta ki pynthor kiba don harud wah. Ngi la ïaid na kawei ka wah sha kawei bad shem ïa katto katne tylli ki kshaid bad kiwei ki bynta jong ka jingim jong ki nongshong shnong. Ka khwai dohjei ka ju long ha kum kane ka aïom shuwa ban slap jur. Bad ki trai shnong ki ju pynap bad riam ha kane ka wah Umïew da ki phew tylli ki kroh ki krem. Te hangne phi i ba ki la ïa buh khnang da ki maw hangne hapoh Wah Umïew. Te kane ka wah ka long ka jaka kaba bun bha u dohjei. Te shisien shisnem ki ju wan ki nongshong shnong ki wan hangne ban riam ïa uta u dohjei. Te ki buh da ki maw hangne, ki shna kita ki krem ki kroh hangne, ki stap da ki sla. Te da wan kita ki dohjei ki wan kha pylleng hangne, lympat pylleng. Te hadien ba ki la ïohi ba ki la dep lympat da ki pylleng, ki pynap noh da ka jaiñ hangne bad ki buh ka jar hangne. Por ki mih nangne pat de ki sa kem ïa ki. Te kane ka dei ka jingstad ba ka la hiar pateng bun bun snem mynta, naduh ki por mynshuwa haduh mynta. Bad ka long kaei kaei kaba kham i phylla namar ba ïa ngi kiba sah ha sor bunsien ngim ju kham ïohi kum kine ki jait kam. Kane ka kam ka long shi bynta jong ka imlang sahlang hangne. Ki samla bad ki rangbah ki ju pynkhreh ban khwai doh kumne baroh shi sngi bad ynda la miet ki sa kem ne tong ïa u dohjei baroh shi miet. Bad ki don ruh kiba sah miet sha wah. Nga don halor kane ka kshaid Umïew bad ngi i ba ka dang bun um ha kane ka aïom kyrduh um. Bad ïa ka shnong Nongriat ki don kumba saw san tylli ki kshaid kiba don ha sharing bad harud jong kane ka shnong. Kane ka jaka ka long shisha kaba la kyrkhu U Blei bad kaba lah ban khring ïa kita ki tourist ne ki nongjngohkai pyrthei kiba na kylleng sawdong ka jylla bad na ka ri baroh kawei. Te na Wah Umïew ngi la poi hangne ka jaka kaba khot ka Mawkohwan, ka jaka shongthait ha ki por mynshuwa. Te phi i ba kine ki maw la buh. Kane ka surok ka la hiar shapoh, mynshuwa pat don kane ka surok. Te ki nongshong shnong jong ka Nongriat, ki shnong jong ki ka dei hangtei ka shnong rim. Ki wan na ki lyngkha kba nangtei, ki kit hapoh met, ki wan shongthait hangne. Te ha kine ki jaka ki shongthait, ha kine ki maw bad nangne pat de ki sa ïaid sha shnong na kane ka lynti kaba hyndai kaba poi sha ka Nongriat Rim. Ngi la kiew sha ka surok kali na Wah Umiew bad ïaid sa katto katne por ban leit jngoh sa kawei ka jaka hyndai bad ka kshaid kaba dang shu plie ha ki khyndiat sngi shuwa ban wan ma ngi shane. Ka seng trei mon sngewbha ha Nongriat kaba dei ruh ka Tourism Society, ka Nongriat Farmers and Environmental Conservation cum Tourism Society ka la shna dang shen ïa ka lynti ïaid kjat sha ka kshaid Laipateng ryngkat bad ka jingkieng kum shi bynta ban khring ïa ki tourist sha kane ka shnong. Ki rangbah nongïalam shnong ki la trei bor bah ban pynkiew ïa ka kam tourism hangne. Hadien ba ngi la dep ïohi ïa ka kshaid Wah Umpieng, ngi la ïaid pat sha uwei u maw lyngknap uba ha ki por hyndai ki kpa tymmen ki ju shoh ïa u sla tungrymbai bad u sla nei bad sa lum ïa ki symbai. Kaba nyngkong hi ngi ïa kane ka tourism kumba kiwei ki shnong mo, lane kum kiwei ki jaka kiba don ïa kine ki jingjngohkai pyrthei, ki kham kiew, ki kham ïoh. Ngi ruh ngi kwah hi kum ïa kata hi, khamtam ki development ha ka shnong ruh bad ka jingmyntoi ïa ki khun ki thaw poh shnong ka thaw mynta hi. Te ha kaba ïadei bad ka spah mariang hangne, nga i ba kane ka shnong jong phi ka bun ta u jingthung, u soh, u pai, baroh saw aïom. Te ki don ki kshaid ruh. Te ki mih hi kite ki soh kiba kham ju ïoh bha mo, kum kine ki soh Niamtre hi u dei uwei u soh thiang kaba ngi ju ong ïa shane, u dei uwei u jait jingsoh uba kham paw bha ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad ki soh ruh kiba bun hi ki mih ha kane ka saw aïom jong kane ka snem. Te kine ki kshaid ki ei ruh pat te ki dei ne ki jingdon hi na ka mariang mo, kaba Blei mariang jong ngi ka la ai ïa ngi hangne hapoh shnong ba ngin don ïa kine ki kshaid kumba ngi la lah ban pynpaw mynta. Te ngi dang plie noh shuwa tang ïa kine kaba dei tang kane ka saw tylli hi ïa mynta ba ka dei kajuh ka phot. Bad ïa kane kaba ngi shongkai mynta kum ka views point bad kawei ka synrang blang. Te kita hi kiba khmat ba ngi na ka liang ka shnong ngi kwah angnud ba la kumno kumno ruh kin sa dang ïa ïaid shakhmat. Te kiwei ngin tang ïa pyrshang hi ba ngin ïa plie, ba ngin ïa sa ïa pynpaw pyrthei shabar hi. Ka synrang blang ka don ka krem hapoh, hynrei namar ka la kham jngai ka lynti ïaid, ngi la shu phah da ka drone ban pyni ïa ka jinglong jong kane ka synrang maw bad krem. Ka Nongriat ka don shisha ka spah mariang kaba kyrpang kaba lah ban pynkiew ïa ka kam tourism bad ïa ka roi ka par hapoh kane ka shnong. Ka shong baroh ha ka jingstad jong ki rangbah nongïalam shnong bad ka jingïarap jong ki bor sorkar ban wanrah ïa kata ka jingkylla hangne. Ngi la poi sha ba kut jong kane ka jingïaid lynti jong ngi hangne hapoh shnong Nongriat. Phi la ïohi ïa ka spah mariang hangne bad ka jingthmu jong ka shnong. Kumba i kren i chairman mynne jong ka Tourism Society, ki kwah ban pynkiew ïa ka kam tourism hangne. Tangba dang bun kiei kiei ba ki hap leh kum ki surok, ki syngkien bad kiwei kiwei ki bynta kiba ïadei bad ka tourism hangne hapoh shnong, namar kane ka jaka ka la jngai bha na ka nongbah Shillong bad na kiwei pat ki jaka. Te ka don ka jingkyrmen hangne hapoh shnong ba kan kiew ka kam tourism, namar ki don lut baroh, ki don u soh, u pai, ki don ki lyngkha kba, ki don ki wah, ki don ki kshaid, ki don ki synrang maw. Te tharai hadien 4-5 snem ngin ïohi ka jingkylla hangne hapoh shnong. Haduh ban ïakynduh biang ha kawei pat ka shnong. Khublei.